Nangkong nang siap na kaliang tu kaseng is no penpau ke jeng soksi tu bakrau lo kani jeng jia kam tam ke jeng tu no ki pondok pasnam jengi aga keti jong kuli jong asam ngis ngau ru ya kaban nangkong ya kaban pha nangkong ya kerwo solem ki bahaya ngasem ladu no kum ke ne ke jeng jia ke bajiam nam step hanrei habngi kren sepang ke ne ke jeng jia bodor kaput ke sngo ba ke ne kam desu kasin ke nangkong arjar sepungan penkermau ngiladu ki musim mokodor nanti po langpi tiadin ka asnam kawan jia biang gom kani ka jingjia kani ka jingjia ngasngo ba puat apdeng jingjia tang ya kani jing penbet put penbet sam minak bi den tiba ngin yo ko jubab ka ba hun ka ba kembet ka ba kemen ko ba pat ba wang nut rai pososi ka long ngihap yo jubab da ba klon yap perdok prasnam di boda bat kani ka pen sai ba pen I ka jinglong jam pelat ka sarkar jungi na we snam choi snam haba khadu khawa ki perdok pasnab jungi hapan kelak ka sopruk te ka ai ka bakajia mene step na soban ong bakal liang juga seng ni soban padam jor ka jingle na kaliang juki bor ka an khamtam ki pulit asam haba ki tip pleng pleng baki rupai ba balului ki bom simladan gono ka tiasiat bi ong khamlek hang tu ban ong ba hab nya siat ba pulit asam rai I ba ka sim kabu ya jinglului ko jongki kani kam de syuk ka ki ngi ba ki pulit jong asam hi ki de ki le no ke basar hitam bat kinong bambreu basar hitam haba nak kapor ki thombor ba chu le tomat bat khamtam mentak step menem step kelajias nan bagi haban sim ki jing im jong ki pondok pasnam jongi tina kaliang juga seng isngoban padam jor ki ne ki jing le skar asam bat soban ong ba ka songsa ka jing sok thu hi jong ka sarkar ja ka I bene benle dai na kaliang ko seng haban perkhat ng haban nyak pat ki pat ki lat lenti komba ngi yo jing tep na ki rupai ba ang to ko snong menem step ka pentip singi bawat uplet umare lang ba pat ba dengan ong kumno te hang ta ka pau sai ba ngam tep kim yo ka instruction kim yo ka order na jrong ne na ai ka daw ngam la ba tep hari ka kini ki jingjia na ka por ngasngo ba sakat no teli ki jak ng habri litam liket tin po borda na ka por na kalian ko seng ngasngo ba kani ka pentang ka ba sakai pat ngadang ya keren kadi kalau hanghap ang keren sai ba kani ke jingjia kalong ba sayurat ka thombor ka nut ka slan sarkar asam kumne kalong bata kadi ka jing failure jong ka sarkar ka jong